Jing Kano Long Kabakra Things go Baba Jing So Agi Long Kun Ublay Long Tao Langi Long Ki Badu Yaro, Yaro, Benjam Zawa, you play, you try, Baba. Yaro, Yaro, Hala Gerta, Niki Kunya, Ukba. Ayu dangdon syuka batam dalor longkun ublay ka ei kabu rombat kanam longkum dijing ai ei Yaro, Yaro, Yenjam Sawa, you play, you try, Papa. Yaro, Yaro, Allah Gerta, Niki Kunya, Ukba. Day Kano Yin Letipski Sumar Hukum Ukpa Lade Kano Karan Jongi Banle Yajing Tala Yaro, Yaro, Benjam Sawa, you play, you try, Papa. Yaro, Yaro, Allah Gerta, Iki Kunya, Ukba. Upayaram Yalam Yagi Panle Jingle Baba Ban Bandu Wairu Yapi Lem Kun Malam Gerta Yaro, Yaro, Benjam Sawa, you play, you try, Papa. Yaro, Yaro, Allah Gerta, Iki Ya Ukba. Kapor kelapiang ini ya tangdo ini jingeseng kejongi ke step minta yes ai fi borok i prabenget kalau pois ini ke jingeseng ba hangni hapo talang men bo beli trai kenrat lon lem long rengkat i ini jingeseng kon slam ngan pulia ya program kini ke step minta but inong lami ke jingeseng inde ikong
bahaslin mukim nang ta ngin yo ya ga jing duai kerku kerdo ya ki kun samla ki belapun kre penyele exam beper the Reverend Stuart Lalu, Minister Jongka Unitarian Union, North East India. Nang ta ya ga jing tu khana ngin yo nai rangba Hamles Nongdar, Assistant Minister UUNEI. Nang ta ngin yo ya ka choir na ka Balang Unitarian Church Uriang. Ya ka jing duai ngin yo na I kong Unita Pakma. Nang ta ngin yo ya jing Philip Thalis pan wai the moderator. Hani kapur minta ngakerpat inong simbenta baro nomor bakapur kalakim pat ikapur kena bangin la ban pendep ikajing seng hakapur ba senglang gerengi kalabu ngakerpat yang baro nyeyeng nyo ban tebe ding ya kani kecalis. Tebe ding ini kecalis hari kepuar minta kedat jing aingu yu play try kendrat nak minta kini kepuar ke kerpang jing aingu yu nam ta kisngi kepuar ke belalai hak bawa lam lenti ingi adu pengin apoi hak ini kecaka pani bersyam kumnia Syukur hak jingai. Jingkermen publik alalap, ketim tong kenia kejingai sengpak ta. Pat kenia kejingkermen kejongi, tong Unitarian. Kalau kejingkermen, hau belai pemarwai, hau belai emu belai bersisah, wangi ingat, pat ngisania, belai ubam ju eno aingi ubelai bokum ki banget ngitep baudai tang mo uhi marwe kani kalong ka jingpen kan mau ingi wei pai wei ki nonge Unitarian bangim dai ban kedat na kani ka jingai kepala hikai ingi ya kani ke ba ka jing sngau ka jongi ka dai ke ba bahatam ngin buat ikini ka jingai ngin buat ika jingikai kebahikai ingi ban mani ban ngai tang ya uhi marwe ai bau blai try kan rat lengba kan ika jingi seng ban ai bor ingi wei pai wei ibla poi sini ka jaka pat ru pat prawengai ke jongi haki benta bo per jong kini giri lom khasi jain te abat tarbi anglong ngin yo ika jingkur khu nu bahkan ni kepalan, bahkan ni kan niam kebangi ia je, kan yat sepang, buat nang kiau, kini kisni kipuar panwan, beleun kerku, ya ini kintian kibalingkat. Dia, lanung puli isu eka program, akarpat ginung sim benta baro, bahkan sim ika benta jongki. Tang ya dia ke jing duai berjalan apa ki men sim ki kumbis. Amen. Ini yap teng ya kan ni jiman ni lang ke jongi ni por ke minta. Da ke bang ni pai bat pelai jing mut sya ki jing puli ke besau pinyong. Jing pulia besau punyau ke selana trai saus pak weng. Kisembo jing perkan. Ublei jongau long kam jam yanga. Ngasem ya haki jing tau baro. Nama ngasem nengkuang ya haladi. Ubri ubabha. Lese un amla banlang ubasuk. Taman kaklipman. Hendrei dak shisha. Day way pat ubala banlang ubasuk
ka jing sok ba shisha kan am du no na uta uba ailem hakiwei uta uba dan kambuan kalen ladi ulong uba kam riu blei bat uba kam jan shau blei wat yakaba halotam mut yakaba halotam bat ngin poi shakaba halotam kumba ukseu jubak la yala ukendram kum taru ubriu dei ban klet yau blei aba ka jis ngau sarang bakan jamet ka don bat ni dang don kalat ban pendu yaka Henry lada ka jing sarang bakan jamen sim kalarung ha unu briu uta ulang ubalyap pa ubriu ula ban yo iya blei lada u iya u kumba u kapnap u iya la kaspa kumba pilawan jakane ka pertei toda ino yakidin jat halol jongka lemda kumta hang no ka jingya per jong pi bat ki mau ki ding abangi long ki bateli ai begin perkat hakadon no jongi ba ublei u long kaspa jongi u kham ie ya ka jing the kaspa ka don nut ban ya ki kentem lot tingka don u ding u bala ban san klem ki thien don ru ubriu u bala ban im klem ublei don ka sharak ka bala ban me klem ka umpniang kum taru don ubriu u bala ban im klem ka mensim umahajon don ka jaka shom Henry kat habadon ka jing khayi hangta udon kum taru ublei hakano ma ka jaka badon ka jing bha hangta ken ublei udon ngin ya phai lang shaka jing roi ka bai shispa arphulai jing roi bai shispa arphulai try I bol bangin dem happy try I bol bangin dem happy ban mani ban du wairu kimen siem ban IT jing shania happy bandu tang happy hi bandu la jing e junom wat I kan ja jing e jongi ha jen jane has ngobha I bangin yai slok bati leng ba baro ki jingja ngin yai shania ban yo shong bat ki junom ngin yo wai shet hem min sim taka jing rai shispa arpulai baro kitkot Try I bore bangin them happy ban mani ban du wai ru kimet ki ben sim ban IT jing shanya happy ban bu tang happy tang happy ban bula jing e chiu no tang happy ban bula jing e chiu no la len Kashi tambat ngai la ka e ban yat ka ke bagin do jinker men wan ai en ray ban shan ya ban e na bor jon pi na bor jon la April play you know Dabor John P Ban la
ai bangin jo ai bangin jo ban yo phong ban sia chiu no ai bangin jo ai bangin jo ban yo phong ban sia chiu no qua đại can cha chính ít cho nhị ở trên Charlie has nghèo ba ai ba nghe yai sel lok ba đi lên ba ba rồi kỳ chính cha in yai shanya in yai shanya ban yo shong ba Yai shanya, yai shanya, ban yo shom bat pi chiu no. Minta pan ngini phai lang siya jing play rice pon bakat kendai, jing play rice pon kat kendai. Selana try saus pan riu puar, saus pan riu pulai. Kopi ki ben riu baro haka perte, don't white man how dry. Hallelujah, ya ro, ya ublay, ben don burom, ya ro, ya ublay. To money ya try da ka jing ngong ha, to wan hak mat jong u da ka jing ruai. Hallelujah, ya ro, ya ublay, ben don burom, ya ro, ya ublay. To ti bao try ublay, ulong matang ma uhi, lang ma uken bala thao yangi, ngi ting im shem la thao yaladi, ngi long ki briu jong u, bat ki lang rot ka jak haplang jong u. Hallelujah, ya ro, ya ublay, ben don burom, ya ro, ya ublay. O to rung sya ka kredop jong u da ka jing ainu, bat sya ying jong u da ka jing yaro, to ngel ngu ya u, bat to pendan burom ya ka kerteng ke jong u. Hallelujah, ya ro, ya ublay, ben don burom, ya ro, ya ublay. Naba utrai ulong ubabha, ki jing isin ay jong u ki yai ne bom chikut, pat ya ki jing shisha jong u, ki kuon ben riu kin shem, pateng la pateng. Hallelujah, ya ro, ya ublay, ben don burom, ya ro, ya ublay. Kaburom hau blay haki bak le tam e, haka pertei ka jing suk, shaki briu ka jing ngom ha, ngi ya ro ya pi, ngi ainu ya pi, ngi mani ya pi, ngi pendon buram ya pi, ablay uba shisha, uba tang ma uhi, uba amdan syo na lor la ne kat pi. Ay badat kamen sipung
Jing is name join you in the scan in chill do Amen. Tumentang ini yang lang baro, pingin ang ijing duway lang, back response babuat ika. Cô qua chung y bạp neng Long mà khôi cơ tên jong pi Wan ki ma jong pi Long cơ mon jong pi Hang ni hang y kum bạp neng Ai nghi mình ra cái chừng bàm cơ lơ sngi Tô ma bình căng jong y Bình long lôi in hoa bình lệ sngi wingi Bình lệ in sin shoy cơ bọc Bat sumai cơ sngi Na ba jong pi long ki ma Cơ bor bat krom ro Mình ta bat chunam le chunam Amen. Ablay bakpa jingi bahab neng Pilong try jiki met kam tamu try jiki men sim ki jongi Ngi wan ban pawa kemat ka ket ki jingi snei ki jong pi ko pa Akbar pili snei ko pa ban wan men pek ni kemat men sim bisai ka dum ki jongi Bengin yo i bengin yang bakho jong pi Balong kham ko ro tam ni ki ek paro jong kani ka persai Kay siyan ko pa ka chuka por kalimat ka baminta ngis ngut nak benta ki jung dan kat ka jang pi na dominen ta dunik sngi ka baminta ni ai ka burom shapi ko pa bat is nei ko pa bawan ban pen kranik ni kan myang center be sai ka thlun ki jongi Bengin pendon buram yo katang bakho jong pi Hang ni menta bat haliyeng bat haki chaka bat ki por paro Bakhud abakhud Long ma phi play tribe dan bota ma lo jangi bjanki ek baro Hilong play tribe la long na diki bom chikut bat kum juru ban yai lang bat ngi hang ni bat phi long do tribe lay ban long bat ngi la no ru klem good shu Kapuram ha ublay hai ka bajrong tame bat ha ka pertai ka jing suk chiki brew jing sngowa Nya pai ban sa ka jing ruai ka bakandai jing ruai bakandai standard try cut out don jing ken men kam shai ya kasngi ka pen shai kdar hajrong bat hatbian leng ba jing em ngin bed simbai hi namar jing ot kan wan mian pamian ngi ken men how try hi ma jong u kan wan hai pa hai Don jing e jeliu tam ya baro kadap haka pertei baro pal kan jia jing remni jing buko habangi shania hunong sumal namal ngi em ngutrai hima jong u kan wan hai pahai ngin ya wai baro kit khot na ka jirwai bikndai Don jing ker men kam shaya kasi Kapen syai dar hajron bar hajbian Leng bajing kim gin bet sembai Namar jing ot kan wan mian pamian Iker men ha utrai Ima jong bahai Iker ben autrai Imajo bukan wan hai bahai Don jingye bakam syaya tikman Kaya lam leng balen tinong
Israel. Amen. Kementai ngi push kementai habangin yo jing duai kerhu kerdo ik samla ki ba pen khria ik exam befer ta i reverend spot lalu kerpat ik samla baro ki badai ban yishong ha ki ini exam ken subha ban wan shmat nang ba i reverend ta ai kerpat ik samla baro bakin wan shmat ba Dongin pendam kejeng duai. Ablay, adrai kan rat. Unong bo, unong tau, unong ri, unong sumar. Yagi met bat kimen sem kijongi. Giwan ha ganiga step. Jong gani ka sngi ka bakraw ha ka bangin aingo bat pendan muram ya ka nam bat ka kerteng ka bakraw tam ka jong pi ablay kumjo ha gani ka por iwan ha gani ka stem ha ka ba nginbo ya ka jing duwai ka bakarpang Naga bentag ni kon samla jongga balang kibanile ya gijingile exam jongki kibaper ablay ngitim bag long sisya ka be hado kata kam tam hangani kapor hagaba kari jongi bat kepertai baro kawai kimat ya kijing babonjat lengba kejing wanjong kene kejing pang handai ablay bestatam beisnaitam ukpa bat kami bisisya jongi iwan ban IT yakini ki khon samla jong ka balang namar ngitim ba ki khon samla ki long ka lawai jong ka yeng ka sem ka lawai jong ka balang bat ka lawai jong ka ri bat ka chat pandu ablay ha ka jo ka por ngitim ba ha ka jingile jong ka jingim ngidon kam ban trai hok ngidon kam ban trai sitom ngidon kam ban pelot ka por ka sngi ha ka bangila ban pendep ya kata ka jing thu ha ka jing im ka jongki te namar kata ablay ha ka ne ka por ngimla ha ka ne ka por ban pan ya ka bor ban khmer ki khmat si sankti badan bor ka jongpi ba pinis nai ban kerkhu yiki bat kum joro ban ai ki ya ka met ka bakoj ka bakia ban ai ki ya ka bor bigila ban trestom knang magila ban job ha ka jingile babonjat jong ki ha ka jing im ka jong ki ablay ngitim ba ka jing yai lenti jong ka jing im samla ki dan bon ba ki seng ko ya ka badan sekadiang bat sekamon ki wan ban penwit ya ka lenti yai ka jong ki handai ablay hagane ka por ngi ngai scam ngi kermen scam bala leng ba ka bor ba slay ba jong pi finis nei ban kerkhu yiki ha ki jing trai ki jing kta jong ki ha ka bangin pledging mon bagin trai stom gin po sa ka thong kerkhu ro ablay ya ki kimi ki pa ki nongri ki nong sumar kerkhu yiki bahiyeng asam ki bala ban ai ya kejing kershan kejing eram
Hagano gano ko por pigdon kam ye ka jingram. Ablay ngitim ba ngilong kibril matlat ngilong kibaduna hakiliang baro hanray ngitim. Bat ngingay skem ba kabor beslay ka jong pi kandon lem don rengkat bat ki kanri kan sumar kanda kan keriki bat kan yalami ki ya kajing im kajong ki kabaman la kasngi namar ngitem ba ha kajing yalan ti jongi ha kajing im kam tam ha kajing jok kabamanta idan kam sisya ya kajing nang kajing stan habangi i ya kapathai saudong ko wei baro ko wei i ya kari kajong i ki imlang kasalang bagi ai baro kila yai state kila yai kat kum kujing ya jong kujuk bat bon ki ai ki jingala kila wan ha ki jing kesem ha ki imlang salang bat kham tame ha ki jing nang ki jing start kene kujuk kene kujuk ki jing ele kene kujuk ko bagi dan kam ban pen kre yeladi ha ka ban yele ya ki jing ele ki ba man lagasngi ha ka jing im ki jong ki ablay na magata ni IT yagi ai hagajing penyai ke besar ke jongpi bat kum joro kum ke balang bat ke senglang ngikit bok ngikit weng iki bagi la ban tresitom bagi la ban bo sa ke thong jong ke jing im ke jongki bat ablay ngai scam ikerman scam ba happy ngila IT happy ngila sania bat kum joro ngitem balai ne pi yangi amdan shu hangno ro ablay namagata tuma jing tlat ya jing duna bat jing bakla bagi mlaban biang ha jing im ka jong ya ka ni boti ya jing banyai ke basta jong pi ublay obosisya botang hamarway dado menta bat Junam. Amen. Kerpat ya ki nong ilam jing ruai ban ilam ya kini jing ruai ke ba aspa kandai peway. Ke jing ruai ke ba aspa kandai peway. Ke kerpat ya ke jing seng baro ban seng ba ban yang. Ke jing ruai ke ba aspa kandai peway. Shaneng ginan kiu ya ikerdon ura bansanang akun ansil halakari jilno Haba
Kaburam galong gajong blay ubah jrong tam aga perthei ke jingsuk syaki briu ke jingsung ubah ka bangidang suyong ya ke tu ke jingruai dwai response kabadang sudep se ngai khublei rangba moderator iba penyaj ya ke ni jingeseng ngai khublei ya phi ki reu rang ba ki long kme ki long pa ya phi ki minister ki assistant minister jongi paro kumju ya phi ki khon samla ba i jonga balang bat nga ai khublei ru terpang na kabanta jong phi ki paralok ki parajor ki prasnong ki prathau ki imrengkat sarengkat hagani gesnong nong tala ngai khublei ye phi haga kerteng gajong ublei wa im basisya bat ku batang baru ngai khublei ru kerpang na kabanta jong phi ki parbangit beit jong kani ka balang ang ni hanong tala ngadap daga jinkmen paga field development committee kala ibit ban bensyet hanga bangan ai bangan yasam ya kani ka kubor hagani ga step ka pamanta bad ngadap daga jinkmen pangan yeng hagani ga jaka panya don rengkat bat pi ki parmangi be nagani ga balang dong tarang abang yeng hang ni kat bangat dang ruai ngapai ngapet ya kata ga yeng mani kapan kemau yang hakitu ki Khatway khat arsnem ke balalay. Men bahagapor bangampat don ngampat di udkot jong kabalang Unitarian. Ngacu puli yaki kot kislah yaki jingtho ki jingtar haga jingadei haga jingjaj lanti jong kabalang Unitarian. Ngalap pau he polong udiu nong seng jong kani ka balang hang ne hanong talang ladang amakla ngapuli ya ke history jemu ngalap ya ke jinga don rengkat ke jumu hasenda jong nong seng rangba babu hajam ke sasi kai mensim ka ai bor yang abang kemau kum yakini ki kay paro padai leng ba jong kum kini ki riu rang ba ibalong kinong yalam kinong prat lenti pan yalam yala ka jong ka kenhu kumnu bakan la pan jaj siapa i ay ka buram syaublay bakum ne rang ba ubala seng hagatu ka por ya kani ka palang udon ka mensim ka basirhem pan trei borba pan kenteu ya ka imlang ka salang bat tam hage jinga dei bat ka jingim ka bakken jaman sim umnu banginang ban syakri pan pip yau blai uba im basisya pat batang baru rabing biit ye moderator ila dep ong lepa kat pala angin penlengkot ika por pat ngitip hiru baka permission ka bangiyo kalong ka bakham lengkot wat laga tim kalong ka bajelew ka bayar ka bae ngan persyangkat pala pan penlengkot kahagani ka por alingin pai sa kanilang team
kebaga seng lang kafe di ban kom kin miti kalau bu bangin yo ban ye kren pat ban ye sam ye ke kubor leng ba jong ke tim kebaga fe di ban komiti kalau bu kalong jing kermen hau blei ngala jing kermen hau blei ngala kum bangala ong kalong sisya ka ba jeliu pat kalong ka tim ka ba kamper na ki wei pat ki tim kat pangayo ya ka program bangan ay ya ka jingkren ban ya sam ya ka kubor haga jiga sengba la de gade chong ka sengba dilang lani la gade ha chong ki seng samla kani ka tim ka ba menta ka di ka tim ka ba kampe ngala pelut ya ka pot ban syong man la ka mit bat tam hagani ka por khiat ka pamanta rungaw la lut buon ma ka jing jeliu jong ka panti ya ka tenra ya ka telong jong ka jing yar ka jing jeliu jong ka kalong ka bahadu kata-kata bat ya ka ni ka tin lasim ya ka naga tu ke jingruai kalenong ka ba arspa alai pupra kalenong ka ba arspa alai pupra pat ha ka ba ngala pensyong nong rim ya ka ngala pensyong nong rim ya ka naga kitab jong ki jingken naga lenong ka ba khat ar pat ka khot ka ba nang ko la shim ya ka na ka jingruai ka ba arspa lai pupra ha ka ba la tho ya ka ni ka jingruai dau riu rang ba don buram plet rosabel pariat pam kwai hadwar play kum mangala ong kamaswa kalong ka ba kamper na ki wei pat ki tim to alingin ya pek ka Pale, kumno kape. Tuang ni pe je ke jingmut jong ka khandiat, shwa bangin ya chaprang, nang bangin snutho, pan yo, ya ke jingmut ka ba pura jong ka, tuang ni pe je ke jingmut. Kadon arbanta ki kentin hang ni ka ba nengkong kalong, jingkermen hau blei. Kajing kermen hau blei barang berok ni dan kajing kermen hau blei panginla ban pendep panginla ban le ya ka egai ka babahatam ka ba kordor tap ikun samla jong ka balang ngidang sudap panbu ya ka jing duai na ka banta jongki rengkat pat ka jing kermen papin le syakat jing tho exam ke jongpi rengkat pat ke jing kermen papin yo ban khe yau so jong ke jing jong ki nong rep haba ki rep ki pu ki dan ban bet yau sembai rengkat pat ke jing kermen bangin yo ban lum thia on da kapor ke jing on kanwan ar kani ke jing kermen ar kalong hau blei ngala hau blei ngala ngicu ya keren ya ke jing kermen bangi kermen pau blei lang ba ke jing kerku ke jengu ngin job ya ke ibarot lang baga jing tray sitam ka jumi kanwan bon urlong
lada gede haying hasem haka imlang kesalang haka balang pat kum takar Henry kani ke tim kam kren na kabenta jonga jongpi bangin don kum kata ka jingkermen bangin poi siya kata ka benta Henry unong ruai hakani ka ya kani ka tim unong tho ya kani ka tim ya kani ka jing ruai ula tho bat ula ruai ya kani ka tim uya thu yang ya pi ki para bangit bai ki para lo ki para chor bai ku ka jingkermen ngalalap ka jingkermen ngalalap kabamut niu rang ba abadan duram ula pendep hok ya laga jong ka kamram aga jingnya lenti ke jungu asla jo ke ula persyang kat bala kat bakut la ka buit la ka bor panle ya ka ei ka bakordor bat ka babatam bat ya ka ta ka ba ilale ila yo ya ka jinghun apo ka mensim ke jungu namar kata daw jingkermen ngala persyang ban pendep haka lenti ya jong ke jingem ke jong ong kini ke jing ruai kabai maru sebel periat ila ruai kabai ila ino syedin ban ya thu yang ngayapi ya ke jing yai lenti ke jing bai ila yo yau blai haka jingem ya kini ke tim kumbangala ong ngala persyong nong rim yaka naka kitab jong ki jingkhen kala nong ka bakhatar ka dekhot ka banengkong bat ka kentin ka ba ong kumni ka kentin ka ba ong kumni ka Miriam bat umase bat Kamiriam padu Aaron kila kren knyum ya Moses ubade upara jongki Kamiriam padu Aaron kila kren knyum kila kren adut kabamut kila kren Persya ya Moses hapdeng kajing yaj lenti ke jungu panle ya ka ei ka badon kamtam rengkat pat kata kajing kermen kabamu dan rengkat kajing kermen kabudon penban Kamiriam bat u Aaron kum ki men kila kren knyum kila kren Persya jalau chong para Moses kene ke tim ru abang ngalang ngam jeliu ngalawat bat ngalati pina natong sedang aga jing yedi bat kene ke tim kene ke kentin ke jing kermen nau bleng ngalalap pau niu rang ba aga jing jaj lenti ke jing ulaya kendu sibon ke jing aga jing jaj lenti jong ke jing jem ke jung umta ngalapen syong nong rim yaka nagani ke kitab jo jingkhen pan penyahap ya ka panti ya ka tenra ya ka telong Malaysia undong ruai ya kani ke jing ruai uang ga jing kermen au blai ngala ngakwa ban ya thu khandiat aga jing ya dei pat ka history chapang Moses kabang ngits kem barok nangi ngitip wei Moses ke egi jingjaj lenti ke jong men hak itu ki hajar ki spas ki hajar snem ke balalai no nganom yuthu ye ke history na wasdang habakut jungu na marka jrong palat kapor kamsya henry ngan sim tang khendiat kaban ya habat kene ke benta bat kene ke tim kaban bu hakini ke sni kabamenta
laong ka history ka yuto ki khun Israel kilasya temrau kilasya temrau haus paru hari jem kilasya temrau kebamut kilasya lebeng kilasya pentri sitom haduk kata haus paru hari jem kila yam kila lenyar kila duai yaulei bau blei un isnei na kabanta jungki baun pelajno bakin lajno na kata kejing temrau kejing pensi tomben pan pentrei yaki nadu menstep adu demian kejing ut kejing jam jogi kon Israel kala poi syadwar jong blei ong ke history tala ong bahagawi kapor habau blei ulas ngau senei ya kejing duai ya kejing ut kejing nam jong ki kun Israel ta hagawi kasni jong gawi kapor ulalej ban mi pau hau Moses da ka balwa ong yau Moses to khemi no na katuka jaga na rimidian nakajaka kabausa pan lejno syari chapo Egypt pan pelajno ya kita gibreu jome na kejing syapen sitomben house impro kemile mino komoses kemino nagani kajaka lej syari Egypt pan yalam yala kejong kekenhun pan sim no yaki naga keti jong sim paru kilalan yar kilayam kila sim jencar sat adu kata bat Moses kumubriu jong play ubashania tuli med bat mensim hau play haba la perkhat syapang kini ki baro kablawan ban syop hawa udau play riu bah riu bayaj haka lenti ke jong blai ula pendem yala de hau blai pat ula rai ban mino nari midian pan lej syari jeb pan pelaj yala ke jong kibriu naga jing syak sebra pat habau lej ban shimno yala ke jong kibriu nau sim haru engkat pat kata ke jingkermen hau blai pan yalam yaki priu lacong pan yalam yaki syakata ke rijong ke jingkular ke bau blai ulakular pan yalam ban penpoi yaki hakawi gesni ke ka bakila kren bat kila ong ka bakila penwit yo u ka bala thar haki donot ke jongu kalong da ka bakila ong ta shisha ublei ulalej ban pau hau Moses uklemuan ban pau hangir kabamud ublei ulalej ban pau tang hu Moses ke Moses lej pelaj na yaki breu na tinapori Egypt henry uklem pau hau kamirian bat hau hang tangis ngutu bagadei tang kejing anun kejing bisni kajing kwabor, kajing sengau hanga, lem dadai de manga, bumno tayu parah penbancong ngaun lej, pan yalam, lese kala banlong, mengikih men, ngide banlong kinong yalam, Henry ublay, uyo iu tip kamba, yano banci. Kita ki bau Moses ulama ta ke jengem ke jengu. Kajing jenjar sat ki bala ya kendu kum ha kata po pan banai ngo ya ulai ki para lok ki para jor baro kum ju ki para bangai Moses ubriu wala pendem ha ulai ulala ban job ya kene ka banta
Da ka bau la duai yau blei bau blei unlong ka bor na ka bantajo. Ngalong u ei pangan le pan ya le persya yau sim haru. Pangan ya lam ya kitiki briu jonga nang the narije. Henry Moses sulau. Ngan long lem long rengkat ban me. Men job yaki ei ke baro ko Moses. Aga bakado u Moses. Ulalay pat ulayale persya yau sim haru. Yaki history ngatarai ki babon ngitip. Hadu kat no la tri sitam. Hadu kat no la yakun persya. Pat haga bakado ulala. Pat ula job tiaw haga ulala pan say. Yaki kon Israel narije. Pan yalam bakin poi. Siya kita kari jong ke jingkermen. Dasi siya mau syam lapoi. Siya kita ke jeka. Kata ke history kekutang hadu kata di para pengibi. Tengah sengau banong namar kata kata ka kubor. Hagan iga step ka pamenta na ka benta jonga jong piko ki para pengibi. Kanlong halor chung weyu briu. Ubala syam janjar. Ubala sya krenben. Ubala sya penwet. Hakilen dia jong ka jengem ka jengu. Aslan jong ka niga. Ka kubor ka long. Siapang weu breu. Ubala sya krenben. Ubala sya penwet hakil lentia ki jengu. Wat hap deng rengkat ki jeng kermen ki baudan. Pan pendep ya ke ei ka bak kordor tam. Hasla jauh beli. Abang persyang ban ti jeleu ban ngam jeleu. Ya gani ke tim. Kapag development committee kalabu. Nakabenta jong kani ke jeseng pa kabasis pa artuar. Agani ke balang hanong talak. Ngala persyang ban ngam jeleu ya kan. Ban ruai ya gani ke jeng ruai ban pule ya gani ke jeng ruai. Kabay niu rang ba badan buram. Kabay latha. Jeng kermen hau blay ngalalap. Jeng ngalap. Ben thamai ha jeng kermen bat jeng sosat yanga un yalam konwai u jeng kermen ya jeng sya ya breu ka batlot pat ungas kem jeng sneu yanga kem laknya abang apule ya gini gid kentin parolai teli gini gid khat uni ureu rangba ubala tha ya gini gid jeng ruai ku ubala ruai ubala ina syadin panyato hangapi kumbangalaong mauru ulamat yakini ki eike baro akiba kumu Moses ulamat hagajingim gaju ulama jengkermen hau blay ngalalap ulamat hagalentiya jong gajingim gajungu yakijinge ki balong kung kisya ki batar haga jengem haga jengya lenti jong ka jengem ki jeng penwet ki jeng sos habang pule habang pensyona rem hanga popule ya ki stari ya ki pat kisah ngasngeu penban kat banga nang penkre ngasngeu baga jengem ka jong neu reurang ba kaki langa pisa yodem uyale ka jeng yale apdeng ka do bat ka mensi ka jur hadu kata Henry hapdeng jong kita ki paro abang persyang banwa panti beni ayaka om syam la kren syai ki ei kita ki jeng ki baulaya kendo Om syam la kren syai kebekum ki ei kita ki jenge ki baloi kendo Henry la suya tho bagi jenge ki baumat ki long kum ki sya ki batar haga jengem ke jenggo haga jengjai denti ke
Omla bantep kita ki jing ki bau ni orang bah baya kendung agalenti ya jong ke jing jong kala ban long lesi ke jing sya penwet ke jing sya kren ben kumbau Moses sula sya kren ben halagi jong ki men lesi kala ban wan ke jing penwet lagade hakikam jong ke imlang ke salang hasnong hatau kalaban don kecing penwet hang ni hang tai ha kecing trekam kejongi lakadi lesi haji ngasem lani kalaban deiru hakikam jong kabalang om la bantep namar om syem lakren syai ya gani ke benta ha gani ke kwat cing ruai kaba ilarwa Henry la syuya thu yangi baka jing ke jing sosat kabau ni rang ba lamat men hakipor ibau dang don asla jo gani ka perthei haswa bun tho ya gani ka jingwa haswa bun tho ya gani ka jingwa la ya thu bau lamat ya kini ke par ban par bi kom bau Moses ula job ha ka jing khang lenti ha ka jing kren persya jong ki men ki jongu jong ka merem baru aran taru layat ho hang ni hang ni ke kot ching ruai pau ni ureu rang ba ula job theo ha ka len tiya ke jengu ula job theo ya kita ke baro ki balong persya ki bawan mar persya ya ke jing tmu ka ba koridor ka ba mudan pan khanglat ya ki ke baro ki jing tmu ki ba koridor ki ba ula job theo hakap bakut habulo ya kren ula duai syau play ula kelathia ula kelade mu ya tho yangi baya ka jengem ngalapen thmai ka jengem ngalapen thmai ka dan ke jing yale kumbang ala ong ha ka jing ya dei ka jengem ka baken jado pat ka jengem ka baken jam si jeng kermen hau play ngalalam jing ngalapen thmai lagi tu yang ini lengba juga di kejing ruai kaba arus pak ai pubra lagi tu hangi di longdi bangin tep yaki ke baru ngadap de kejing kemen ban yatu ban pen kemau yapi bau niu riu rangba larang ambakla om syam lakha yai hapo kabalang yun iterian larang ambakla larang ambakla so hamap ide ibawan na kanem khasi tenra Henry ilayo ya ke jing hikai ke bakordor ilayo ya ke bakordor tam ya ke paso jong ke ka balang jong ke nyam ke kanon yun iterian ya ke jing hikai ke bakordor ke badon hapo chongka kaban nomla asyo ban radeng kong lanu pan seipat ya kata ke jingi kabalang ngam hakitit kijau kabamot ladadon manu ban penwit yang onom don manu balaban kang ya Henry ya kata ke jingi kabangalayo kan ya isa hapo jonga kom tau la rai ni orang bawah pan ya syafrang hadin baula yo ya kita ki baro ke jingker kublai kabalawan bantoy hakap jengem ke jongi ilarai bantur syakmat pantre borba lakalong kumno walah ke jengem ke basosat pat ungas kem jing sneu yang gen nom lakyat kataru kadeke jing hikai tenrai jong kabalang unitarian bangin long ki bas kem uthedu de ban ngam syapo ya katakan nongrem ya katakan jing sisa kabakan ne ganyam kalah hikai nak benta jonga jongki pat jong wei pi
ye para bangit kom tau neu reu rang ba ula job ha ka jing ya dan pi trong ka jing em ka jong e kom tai la ruai ya ka ni ka jing ruai ka ba melong ka ba snau tenat ka ba jeleu ko mangala ong menne henry ha ka jo ka por kalong ka ba snau tenat ka ba snau melong ka ba ai bor bat ka ba ai mensim bangin yo ban ya kren ban ya tho ban tep lang ba ka jing ya tho ka jong i bau donu para mangit ba i jong i ubalala job ha ka lenti ya jong ka jing em ubala yo yo blay ha ka jing em ka jong kata ka jing kermen how blay ngala yo ban tep ya ka apa plamen si ngidap da ka jing kemen bangin yo ban ya kren ban ya tho kum ha ka ni ka por siapang kini ki paro ki jing sisya ta ka ni ka jing job ka jong i ram ngai bi i om tang bi i tho ha ka ni ka jing ruai ka ba arspa lai pu pra Henry ki sakhi ki satar ke bala pau teng kreng kat hadu kini ki sngi ki por ki bamanta ki bamangi ki longdin ni yo ban pendon kam yaka na ka wi ka por sya ka wi ka por uni urang ba ulan no sen yang haki thop jing ruai ki babun abang aplit ha kini ki kat jing ruai habang aplit habang persyang ban plit ya kini kat jing ruai habai la ya tho kat ni ayu sha ba ilala ban le ha ka jing jai lenti ka jong i man ha ka por bai dang em dang sa ngalalap ya chibun ke jing ruai ka bai la tho ha ka ni ka kat jing ruai ngala nyeu ya ka kat no telin rei abang ngala yet hai bangat tho ngabu dak ngam syam lalap snu hama ya nga Henry ka babun ba ka jing ruai ka bai la tho ha ka ni ka kat jing ruai ka bai la yang om tang ha ka jing ya dei bat ka ni ka jing ruai Henry ki kat ki sla ka bai la tho ki Asia ki Unitarian ka dei ka wei na ka kat ka bangila ban puli ban ai men sim yang i ban hikai ya pi ki parwangi kham tam ya pi ki kon samla bai Pantip ya ka tenrai ya ka jing sisya chong ka balang Unitarian ha ka nu ka position ka bangingyan ki Asia ki Unitarian pat ki wei ki kot ki slang ka bila tho sibon usen yang uben hai ubay na naw kumta habang apet habang bisyal ya kini ki baro nga persyang ban yet laki chong ka bor ka barit panlap ya ki baro habang ni ka team ka kren siapang ka jing kermen ka ba ilalap ngala yo i sisya ya ki baro ki jing sisya ki bala e no sedin ki bala e no sedin na kabanta jong ngajong pi kabamot ka jing em ki jong neuro rang ba kalong ka jing em kabadan nong rim natong sedok om syam lapan serwaya kapor om syam lapan le no eya ka kumbau blei ula bu ula tau yang yasla kan ka pertai udon la ka jong kaplan bangin pendep ya ka e ka bakodor tam asla kan ka pertai takum ta sisya em syam lapan le no eya kapor ka jong ila le ya ka e ka badai om tangas ngeu kumunong kren ha kan ka por udan ka hok pan ong baka jing kermen haulay ngalap prabagay bi kita kilong gikubor kibalengkot kabang persyang ban pelengkot Henry kumbangong ladang ya susu kajrong hadu kata-kata kajrong hadu kata Henry kapor yang ikamsya kombay medertor iladap ong kamakabat ngitip ya kapor katnu ke sarkar ka ai nak kaman tajong Henry satang kindiat
Ngilayos ngeu yakini ki bara ko para bangai bayi. Kapasa mentah kalong. Hagi jakang kapapisyong iwe iwe. Ki paralok ki parajor. Ki rengkat ki sarengkat. Hagani ka dongkat ki biyos ngeu lengba jong kani ka korban sawa. Mangi kung kinong syarai da kabacing sedang nanga kumunong kren. Mangi baro kum kirorang ba kinong yalam. Habang ilios ngeu ya kini kay baro. To ngin pai syalade bat ngin keli yalade. Kay ka kamram jongam. Kaning ilayos ngeu ya ki kay baro kumunong yalam. Ubastat, ubasyempang. Unong yalam. Ubajay-jay. Ubam sudon kam ban ko ban ong badai manga. Ubato ya kata de manga ubala kompos yang de jero. Nande dakakam. Dakakam. Kabasa mentakalong. Keli alade. Kei ka kamram nakabanta jongi pat. Ki longdir. Abang iyo iya ki nege ge baro. Ki jingsi syang. Kabau ni rangba la no syedi. Hatu kan kut tang bangin yarwai ya kini kejing ruai kabayla tho. Lane kan kut no ya kate kot kabala tho on bu ya ka tang haki kendong jong ke elmeri bangin nom pule ya ka pantep ya ki jing si syabaro. Lane bangin bu tang haki sengken kle. Lane bangin bu ya ka bakin sulong betia haki jakabu kot jonga. Kam dei ka kamram jongi bangin pule. Kum bangir wai bangin pentre kam ya ka. Kenang ba kata ka jengkermen. Nakabenta jong nga jong piru ki para bangit di. Bahkan wan ban urlong. Ya ki ki bro ki jeng temu ki badan. Apo jong nga jong pi ban penurlong. Ya kata. Kadika kamram jong ajong pi ibahadin kibabun. Panle ya kabadan kam. Larangi kuwa bangin yo ya kata kabamai ilayato kumbamai ilayo kadon kam yang ayo piru. Bangin bud ya kenikan nuksa. Bangin bud ya kenikan lenti kabau ni orang baulai. Nang bagai ege baro kabangi angnod on laban penurlong ya ka to ay namar gada-gada bagi niki kubor kan long kecing mentoy nakabanta jok-ajok ay bangin yay hakata kalenti kabade kalenti kabasisya ko kumbau ni urang ba ulayatho ularwai ulayatho yang ini ay ba mangiru ngin bud ngin persyang ban bud kat akot kaboy kaboh Pemtakan numbut nengi ke baslan banong kumbala kren bat kumbala ong daw ni rarangba cingkermen hau play ngalalap kat nungut ngam tharai banut bandon wei banu panong bayau play ngalalap ngam tharai kat ni ngidan kae hadu kata-kata nakabantah jum bat ki banut banong kumta deitang gitu ki balamat pat ki balayo ya ka mensim ka bekerja blai ka mensim ka bajai-jai agi jingmot ki jing perkhan ki bawan na ka jing suk hapdeng ki balong ki jing penyesuk hapdeng ki jing syurut hapdeng ki jing syun pan pencem wat ha jing ki bawan lakinu ginu ki jing ki bawan ban penlep ya ka ding ha baka kelang pan ai pat ban pen i ya ka jing yusuf pat ki paralok para jor ki para bange pat kum ta terdet kine ki long ki jing hikai ten rai jong kan yam unitarian ka ba mangi cukren ya kren na ka we ka por sya ka we ka po ngicu ya kren ya kene ka benta ka bau jisu nong hikai ruong
pan i ya ki para marjan kum ba i ya lade tu namar kata kadau ai bangin yo ya ke jing kai nai ni riu rang ba tu bala len ya lade pan IT met parliament sim pan pendap hok ya la ka jong ka kamram la ka dei ha ka tho ka tar ha ka wai ka siau ha ka perkhat ka perdang bat ya kita baro ila e hangi ki long din kum ki dak ki ba pau teng kreng ki ba long kum kita ki den cha ki bom ja no habala yo halor jong siam kum tangas ngau banong ba ka jingem ka long ka jingem ka ba shisha ka jingem ka long de shisha ka jingem ka ba shisha ka ba ilako ka ba ngau tenat ka ba ai man sim yang ilang baro kabasa menta kalong kasyong sahangi kilong din ban tracy tom ban minot ban pendap hok yala kajong ka kamram daga ba tracy tom ban pendap hok yala kajong ka kamram akmat jong breu jong blai ya ka ei ka balapan khamti na ka banta jongi da ka bale kumta baka mensim ka bakan chablei kan yo jaka hapo jonga jong piru para mudi ke para lok ki para jor kumjo pat kum haga da ka por habangila yo diang ya kita ki ke paro in yo ken ban ruai kum bau tei rang ba ol ruai cheng kermen haule ngal to ble un ker na ka menta ke ni ki jing persyang agni ka po amen tuna Ikerpat ya Unitarian Church Napo Kuriang in ai uji pai pang
nya phai no menta ke jingroi ke basispa papunrio ke jingroi basispa papunrio ke bang ladangam la banyo yapi inye no yusinya ani ke por menta ispa papunrio ngin Ladangam laban yoyapi kaspangan le ayu Spamen sim jon galong mapi Spaper tay bedudu Spaper tay bedudu Spaper tay bedudu Spaper tay bedudu Spamen sim jon galong mapi Spaper tay bedudu Lada spaper tay kan bengong Yan nga hadu riau po Ikan kang ban maniyapi Laban duya kaso Laban duya kaso Laban duya kaso Laban duya kaso Ikan kang ban maniyapi Laban duya kaso Ladangan kentan yoyapi Bangan lums papertay Nganom laban lai ngayoi Najing shitom shirkay Najing shitom shirkay Najing shitom shirkay Najing shitom shirkay Nganom laban lai ngayoi Najing shitom shirkay Ya katakas pakai ngakwa Panlam ya ngasyapi Man belanya kuslai kala Kum kata ayangi Kum kata ayangi Kum kata ayangi Kum kata ayangi Ban belanya kuslai kala Kum kata ayangi Ladangan kentan yoyapi Bangan lums papertay Nganom laban lai ngayoi Najing shitom shirkay Najing shitom shirkay Najing shitom shirkay Najing shitom shirkay Nganom laban lai ngayoi Najing shitom shirkay
jing duai able atrai kan rat babha ngidap de ka jing sngu ye phi naga banta bangile yo ban ye lum lang kum ni bat panlong jing seng ba badai lang hang ni hasnong nong talang ngi ai ngo ye phi namar ba pila ai hangi ka jing em ka be em bat ka ba kor dor tam ka bangi e ngi ai ngo ye phi naga banta baro ki jing sisa ki bangile yo sngu mentan ai bangin nang la ban roi ha ka jing em babha bat bangin la ban pan kraw ka jing long man sim jongi kat banang mi kisngi kiya ngi ai ngo ipi na ka banta ka rengkeu namar halor jongka ngi im ngi shong ngi sa ngi ya ngi yeng bat ka bapsa jing bam bat ai jan kop jan sem yengi ngi ai ngo ipi na ka banta ka la er ka ba khut ka ba phila ai ei bangin ring bat pan hier man sim kat ba mon klem de siu dor ei ngi ai ngo ipi na ka banta ki kme ki kpa jongi ngi karpat ipi skeu bha ai ngi ka bor bangin la ban kut jing mut ban yarap delade yelade khnang bangin la ban yele persha ya ka khlam ka bala bam do ye ki babon ki man sim breu bat ki para bangai jongi dan rengkat bat ki tu ki bala do no yele ki kme ki kpa bat ki bi ej bathon jongki baro dan mau lem bandon rengkat bat ki basa khon swet khon rangli ki baduk bekerdu ru pendap jing bam lem ye ki bapli baro khnang bakani ka perthai bi itanat kan long ka babiang banya song rengkat sa rengkan ngau bha ai bori gitu baro ki bamla ban poi shakani ka jing ye seng bakin dem duwai hala rempai wat la ka man sim jong ki ka thrang hir ban wan shakani ka jing ye seng pen ban ki bapli ki syabat hakikam bat ki daw bobon rukom kumta ngi duwai karpang na ka banta jong ki ai bor bakin bat skem la ka jing ngai bat bakin la ban penlong jing ye seng hala rempai rengkat bat ka jing kermen baka jing kemen kan sawan phaipat bakin sa yo ban yer wai bat ye duai halaki jong ki yeng mani kum baju long man shuwa pilong ujing start bat jing bha bom ju kun ngi shania tali happy lahaki jing ngau bha ne ngau si ngi karpat ye phi bapin ngau bha ban kar khui ki yeng ki sem jongi baro tokta adi ki kti blai jong phi ban pan kot ye ki para bange jongi baro ki ba pang ba kreu lahakal yang ka met ne ka man sim khnang bakin yo kloy ye ka jing kot jing phia ba pura panlong yang iki ba start bat champang ka ei bangin bam ngin di hakum ka ni ka por baka khlam ka jia ha ka perthai hi baro ka wei ngingo ye phi ko kan rato isen ei ban penjrong ye ki sngi girta jongi hang ni ha perthai bi itanan pten lenti ngi bangin la ban jam saprang hakilenti ka mon blai jong phi yarab ma phi atrai kum ba phi le ji yarab beki ei ki baka senglang kamut kathmu kin long ki ba yai bet yai unti nang yai pen mi si bon ki ba start ki ba ngauret bat sempang ki ban la ban yalam shakmat ye ka de kan yam ka bangi e yarab yangi bangin la ban em riu blai bat ban long ki ba hok ki ba si da bat ki ba si sha haki jingmut haki ktin bat haki kambaro penlong yangi ki breu ki ba ngau lem ban yarab para breu kham tam e ban long ki ba kloy ban yarab para bengai yaraban te lakam yu thalik breu jongi bu onam padia klumar henrei to penla yang iban perkhat bon sin haswa bangin kren khnang bangin am penmong ye ki wei yaraban penlong yang ki breu ki be em sok rengkat bar ki para breu baro penlong yang ki breu ki ba wat tang ye ka jing bha barabo ai hangi ye ka jing sempang bangin la ban job ye ka bas new de ki kam ba bha penlong yang ki be e ye ka hok bat ban isi ye ka bas new penlong ru yang ki ba la bat kloy ban ma ye ka jing le bakla jong ki we yang ai hangi ye ka jing tip lem bakin bangin kan mau barabor ban bu ye piu blai haswa hakmat e jong ki e baro penlong yang baro ban kan mau ye ka kamram jongi nakabantakan e kan niam ka balong ka do no jong ki niam baro hakum kani ka jing ye sengi bukti ha ka jing duai ba kerpang e ye ki khon samla jongi baro naka banta jong ki ngi shania tali ha ka jing panyai ba statam ka jong piu nong bu nong thao sumar sukheri ki baro laki don hash nong ne shiki wei pat ki jaka ba jangai laki lai train laki lai puli ngi duai ba lari ki don shiki jaka ba ki trai kam
tu ai bekam jongki kan yai be yai ranti bat bakin yo anong kum juru bakin la ban kan show na ka ban takalaway ba pernai jongki ngiduwai kum jo tu pen la i bedang pule ban neu kor ye ka jing pule kum baki lek wat jing start ban ye kini ye ka nam ka burom hakmat ka perthei to pen pro ye ka jabing jongki bakin la ban bat ye ka bakila dep pen kre pen shay ye ka but ka budia jongki bakin laj na ka jing samthia bat so tan dep ha ka por examen pen yar ye ka por perkhat jongki bat nang yai ai ha ki ye ka jing nang jing tip badai lang ya baro bat kham tam e bakin nang ban ai jing kemen yala ki kme ki pa pen laj ye ki ne ka jing klumar jing mud ai bor bakin la ban kiar ne ki jing sniu jing thala ki bakir saudong ye ka jing em samla pen la ye ki ban em don akor don burom bat ban em ka jing em ka ban yo jing ye ro la hangno baki don penduk pendam ye ka jing ye shun ye bishni ka bas no barabor ha ka jing long samla jongki penduk pendam ye ka jing kren ben kren kho para samla penla ye ki bakin la ban ye ro bat ye e bat shongkha para bangai knang bakani kan yam jongpi kan nang la ban he ban kraw kat banang mi kisni long ma phiu nong sarai jongki uban patin linti ki bakin kiu siki kerdan ba kraw tam jong kan tham ko burom bat bakin la ban wan ra nam wan ra burom ye ka ying ka sem ka kur ka jaj ka snong ka thau bat kham tam e pen kan mau ye ki ko kan rat bala de long kat balong ki ki kam ram jong ka met kinam la ban pen wet ye ki kam jong ka man sim pen la ye ki bakin mi perthei kham tam ha po la ki jong ki balang bakin mi se khmat klem de pen bo bakin sei ye la ki sap ki phong bagi don knang bangin ye ka taka sap ka phong ka bakila buri baro sikata de kum ta kin la ban ye kit ya ba ban ye ten rong lang ye ki kam jong ka seng lang i kermen scam bala de jia kat bajia long kat balong tu ai bangin bat scam ye la ka jingai ai hangi ye ka jing klain bar ka bor ka bangi don kam man la ka sni gem out to tien ba phin yai kerkhu ye ka jing em jongi i wei ki bedon hang ni kerkhuru ya baro gitu ki khti ki bali no keluj men sim shouni usen yang jing aingu ubaka senglang ka thmu ban penyar pen kraw ki kam ba bha kan yam jong pi kan rot ba bha sno bha the ka jing kerkhu halor ka kamai ka ji jongi baro knang bangin la ban ai shi pheu sha na ka bangi ju ai baro sikata sheki kam jong ka senglang ngi tep ba phi sha skor ha ba ki khon ba ik e jong pi ki duwai ayu shu ngin dang pan na ba phi ublei phi tip kham bhai ki jing don kam jongi ban ya ka bangi ngis ngau tho ka ai bangin pan na phi wala kataro kum ki khon ba ik e jong pi ngi duwai de ka jing ngai scam ba ki ki bangi pan ngi karpat ha ka ne ka khlemat kin poi sedu ki tendong skor blei jong pi bat phin the ki jing kar khu halor jongi baro ki ba wat bat mane ye pi do ai ba ka jing ei blei jong pi kan don rangkat bat i wei nong ngai hakaniam mane wei blei la hangno ba ki don nado menta bat junam la junam amen ingla poi se bentah ka bangin wai no ini ka jing seng ka jongi mamla klem ai kublei ikinong sim bentah baro nadu inong sedang ka jing seng Palai lambe ya ka jing seng ka jongi ni ka sngi ikong baheslin mukim ya ka jing duai kerpang nak benta ki samla ki jongi ki ban kre ya ka exam ki jongi na i reverend suat lalu ya ikong unita bakma i bla ai ngi ka du ka jing duai ka ba shong blai pat ka ba ai men siam ngi i wei pai wei pat bangi kermen scam pa teng ba ka jing duai ka jongi Jong i ka jingker khu no play try kan rat kan wan hangi wei pai wei lem dak let ya i nong sam ya khu bor ha ni ka sngi rang ba hamles nang dhar i assistant minister i bla ai ngi ya ki tu simbo jing perkhat hak be de bat kani ka thim jong kani ka jing seng ba kublai shibon ni phi baro kublai shibon ni phi ki parabangen play poi shakani ka jing seng ba kublai un kur khu ya phi wat ngin poi menta shi ka jing rwai ka balai spa khat we yala ngin yo ya ka jing kerku ka jing rwai ka balai spa khat we
Kabong try the minta ka jing kerku. Try the minta ka jing kerku ka jing suk hadon ut bo. Ai ngin yo ya jing ye jong pi ha jing khoj ngin nang roi ru. Gershan ngi habanda poi shashiliang. Ka jing roi ka palai spa khat wei la ngin yo ka jing kerku. Try te menta gajing kerku gajing suk adon yutu ai gin yo ya jing ijopi hajing kunyin roi Gershan yahi Habanda Polsha Shilia Jing Adipan Jinggu Iai Namarga Yang Kujongpi Ai kisojing benim jongpi gindapan wahabargi Dulon rengka bangi jiudong lem kucu At pelip no yang ni ka ding ka bala tebe. Asya bangin stang ini ka jing sing. Kadak bangin aingu yu belai try kan rat ladon ringkat pat ni hak ni ka por mentah. Pelip ini ka ding kadak bangin penwai no ini ka jing sing. Ai bakat musim ka im ka jong belai try kan rat kan don pat ni wei pai wei. Kanyelam ini ka jing im jong ni maman la ka singi. Kan kerku ini ha jing trai ke jing kta jing ya ke jing yang ramai ke ji ke jongi per ulai kerku kerpang ini ke balang nong talang pola pediang ini ke jing seng ba wasispa ar pu ar mentau senam ai ba ke jing ke jong ulai kan don kat bat hilang baro per khamtam bat ki prabangai wan sakan ke jing seng bat lem bat itu ki pundala bandon bat ke jing kerku तो आई बग जिंगर खू के जंग पी आबले के जिंग सुख के जिंग हुन के जंग पी kan herah ni hangi paro kat ni don hangi ke por lembat kitu memsem lala bandon bat ni ke blai try kan ran ai bag jing ie ke jong phi kan don ringkat pat ni kin the ke jing kar khu ke jong phi halor jing ilang paro tham tam ni ke balang hangi hanong talang ai bag kanong yat syap frang kanang roi ko pa ha ke jing yalam bat ke jing ai boy ai bor ke jong phi na ke por sy ke por ai bo kunjri ke jing e jong phi unte song nisli ke wei ha ke jing bani ke jing ngai ke jing e ruparangi lambat ki parabun rio satlak perthai nadu menta syadu ki bam sip Ablay tulong lem bani